Ngai keblai piwe ha ke kerteng betiang tam ke jong try Jesus Christ sejisian pat kalong ke kabu ya ke ban hikai ke tien ke jong blai namar kalong ke bor ber kalong ke jingem kita ki banget bat ki betiang ya ka ha ke sngi ngakwa ban ai ke jing slok kata kalong shapang ke jing per apreng ke jing tmu ba ke jing perkhat ke jong blai bat ke jing tmu ba ke jing perkhat ke jongi hatu kala judon ke jing ja ha ke jing em ke jong pi ba ke jing tmu ke jong pi kamshim urlong kalong penbanda kumwe kaktian ke jong blai ke ong haga kitab Isaiah nang besan pusan ke khot ke bapra namar ki jingmut jonga kim long kum ki jingmut jong pi lemne ki lenti jong pi kum ki lenti jonga ong utrai namar katba ki bneng ki long ki ba kham jrong bane ke khindo kum ta ki lenti jonga ki kham jrong bane ki lenti jong pi bat ki jingmut jonga bane ki jingmut jong pi ke Bible ke yithu ba ke jingmut bat ke jing perkhat ke jong blai kim ye dei bat ke jingmut bat ke jing perkhat jongi balai akwa ban ai pi lai tli gi daw balai ba ga don ke jing pher ke baning kong kalong bo breu udon ye upot wat lada udon ye ga jing la ban perkhat han rei la pat ban pendap ye kata ke bo perkhat dala ke jong ke bor ngakren ye ke ni ke khubor kirpang na ke benda kita gi ba ublei lo penem yak blai lo pen kenria naga hima jong ke jingdom sha ke hima jong ke jing shai kum ki khon ke jong blai ngi so tho bangi don yau pot ke jinglong breu ngem la ya gon pendap yak e ke bangi perkhat henry blai how blai kam don yau pot jong ke jing bom la baro kilong jibala baru blai kata ke daw ke bening kong kaktin ke jong blai kong la fin puli proverb ke nong ke bakat kendai ke khot ke ba arphuai don bon ki boj ha ke donot ubreu henry ke jing perkhat utrai kata ke bane don bon ki boj ha ke donot ubreu henry ke jing perkhat utrai kata ke bane laban on ni pinten dan shibon ke jing perkhat lani ke jing thmu ki plan ke jong breu henry ke plan ke jong blai ke jing thmu ke jong blai ke jing perkhat ke jong blai ke ban yeng ke ban ne ke ban scam ke ban pau ke ban pendap ha ke jing em ke jong abat jong pi kan ai pi na ke nuksa na ke tien ke jong blai kong ke kitab Genesis ke lenong ke ba khatway ke khot ke bening kong adu ke ba khandai ke tien ke jong blai kong shapang ubreu hagari ke perthai hapo ke jingalam jong wei uriu khrau ba kerteng nimrod ke Bible ke ong hagiri ki por ki bre ki dan tang ye ke wei ke tien ban kren bat ke tien ke jong blai ke ong ba ha ke jingalam ke jong nimrod kini ki bre baro ki ladon ye ke wei ke jing thmu kata ke long ba kin te ye ke nong ba ki la shnai ki mau et ban te ye ke jing sanam ban te ru ye ke ta ke jing te ke ba khrau ke ban kot shadu ki bneng bat ke jing thmu ke long ba ken ye lomlang kum ki bre ba kinum sakma na ke jaka ke ba ki don ba ke tien ke jong blai ke ong hagani ke jing thmu jong ki la ya persang shisha ban pendap ye ke ta ke jing thmu jong ki henrei ublai upet na jrong u i ba ke ta ke jing thmu jong ki kami dei bat ke jing perkhat ke jong kami dei bat ke jing thmu ke jing ke jong blai ke long ba on pen roi on pen sapret ki bre hakeleng ke slap perthai henrei ke jing thmu jong nimrod ke long bon lumlang haju ban pensa ye ki bre ha gaju ke jaka ba kinum sakmas ki wei pat ke jaka ke tien ke jong blai ong bau blai ulawan ye ke ban pensa kama ki bre ha ke ke por da ke bau ai ye wei po wei ke kin tien ke ba pher na ki wei pat ke tien ke jong blai ong blai ulawan ye ke ban pen klumar ki da ke ba ki bre ha ke shikhle mat kilas dang ye ke ban kren ke tien ke ba thamai ke tien ke bam la ban ye sung thu perlok ba ha ke ta ke jing ye kren bam sung thu i wei kata kala ja ke jing sakma ke bakrau perki bre ki haban spread no halage jong ke jaka bat kumta ublei ulapun pulom no ye ke jing thmu jong nimrod u bakrau perki ni ki bre baro ki badon ye ke jing mot hang ni gi i bani yo ke we ke jing kai kita ke long ba kanu hi ke jing thmu ke jong breu lada kam ye dei bat ke jing thmu ke jong blai ublei onum sha bagata ke jing perkhat ba ke jing thmu ke jong breu on pendap hak ke jing em ke jong u tadei ne ta ke daun ke benta ke jing em ke jong abat jong piru kin mau bangi don ye ke jing perkhat ni don ye ke jing thmu tang bala da ke ta ke jing thmu kam ye dei bat ke jing thmu ke jong blai lada ke ta ke jing perkhat ke jing kam ye dei ba ke jing perkhat ke jong blai dale le ru nginam la ya ke bangin poi sha ke ta ke bangi thmu le ni perkhat kata ke long ke daw ke bening kong ubreu hi udon ye upot
wala da udon ke jing seriam bat ublay haga jing la ban perkhat rei dan pat ya ke jing la ban pendap klem ke jing yait marengkat bat ke jing tunggu ke jong blay kata ka di ke daw ke beningkong timen tapan nge ye pe ke daw ke baar balai bagadon ke jing per hapdeng ke jing perkhat ke jong breu bat ublay kadon ke jing per da mar ke jing perkhat ke jong blay kalong ke bajrong bat ke bajingai ndre jing perkhat ke jong breu kalong ke batang kendiat por ringi ni pet na ke tien ke jong blay fin yu ie ke gospel ke jong Matthias kumno balat ho ya ke pateng ke babon ke khasau pateng naga pateng ke jong Abraham hadu ke pateng ke jong David nang ta khasau pateng nadu David hadu ke jing ring brau sigi Babylon bat nadu ke jing ring brau Babylon hadu ukris khasau pateng laitli ki khasau pateng haka balat ho yakini ki baro ni i bo blay uladon ya ga jing perkhat ka bajngai ka bajrong naga benta ga jing wan long breu ka jong khon jong Jesus Christ yakini ka perthai ngam tharai ba kini ki breu ki bala record haga Bible kindon ya ga ju ka jing perkhat kumba blay u perkhat lese ga jing perkhat ka jong ki ka long be tang naga benta ga jong ka pateng ka jong ki wat tang naga benta ke jing yai lenti ke jing em jongki ber ke pateng ke jongki ru kata galong ke jing perkhat ke bala khia bha naga benta jongki ngam tharai bau Abraham un perkhat lut ya ki pateng baro ke kumba ubleu perkhat ngam tharai bau Ishak undon ya ke jing perkhat lani ke jing i kumba ublei u yu i ngam tharai u Jacob lani u Judah bat kumta teter la pinyo kerteng ya ki breu ki bala tho ki bala record haga gospel ke jing Matthias kulong ke beningkong bakin don ya ke jing perkhat lari ke jing yu i jingai haga bei dei bat ke jing thu ke mayan ke jong blai Ketin ke jong blai ke ong haga kitab sam kulong belai pulai ke khot ke bakat we ke Bible ke ong ke jing perkhat utrai ke ne scam junom om tang support junom bat nang ta susu ki jingmot ke dono jong u pateng la pateng baro ke Bible kong ke jingmot jong u pateng la pateng baro mdi tang kendiat pateng mdi tang sispa pateng mdi tang si hajar pateng henrei ha baro ki pateng nadu ke bastang nadu ubreu beningkong e hadu ubreu bakhadu ya ke bangim parla bantep ya menta dei nang kata daw ngakwa ya pi pintep bo blei ulong u bakrau ha ke jing perkhat bat ke jing perkhat ke jing u ki balong kilong ki bajrong bat ki bakrau hadu kata kum baga jingai ka khindo na ga beneng kum taru ka jing perkhat ka jong blai ka kham jrong ban ya ka jing perkhat ka jonga bat chong pi teden ta ka daw gidan kam mat sko tho ba ngilong ki breu wala rangi don ya ka jing la ban perkhat henrei nyem la ban yu ilut kum ba yu iu blai nyem la ban sko tho lut kumba blai usko tho dene ta daw phim dei ya ke ban khuslai lada kata ka jing perkhat ka jong pi kamlong kumba blai u perkhat ka jing thu ka jong pi kam wan kumba blai u thmu ke ma ba ka jing thu ka jong blai ka dei ban yeng ka jing thu ka jong blai ka long ka ba kham ha ka jing thu ka jong blai ka long ka ba kham scam ka benta ka balai balai ba ka jing perkhat ka jong breu ka ya pher na ka jing perkhat ka jong blai ka long na ka daw ba u breu u don ya ka jing perkhat ba kenja do bon sien ba u bu akhmat e ya ka jing kerkhu ha ga ni ka do ban ya kata ka jing long men sim ka ba u blai u bu ningkong e hi ka kitien ka jong blai ka tho ha ka kitab Israel na san pusan blai u khot yu breu ba un kala ka ba mut wan sha ka jing kala ka ba mut kabamut unyo ya ga jingmut ka bathmai ha ga khot ka banyo ni ga ju ka lanong blai wang to kala ka bamut to ubamanun eno yala galanti ru riu bom hok yala ga jingmut ton phai ru shau trai teun sngo sne yu but shau blai jongi namar unma phar ka Bible ka ong bon sien ki breu ki don ya ga jingmut ka bam yadai bat ka jingmut ka jong blai ka jingmut ju perkhat ka jong breu bon sien hi ka long na ga benta ka jingker khu ha ga ni ga do kat baga jingmot ju perkhat ka jong blai na ka benta jong breu hi ka long bangin don ya ka dor ka jing sriem bat u hi fin pet na ka jing penlong ka jong blai yo breu fin yu i u blai u bo ning kong ye ke
ublei shum lo bo ning kong ya ga jing kerku ublei bo ning kong ya ga jing seriam ga jong breu baru ublei ka dor khmat ka jong breu ha ga jing seriam baru ublei tapi kran spang ga dor khmat ga kwa fin so tho kam nei ga ni ga dor ha ga bakin jado kran spang ga jing long no ublei long woman sim phim la ban yu i ublei hin re phla ban yu i ga dor ga jong blei leng ba ga jing long ga jong Bleu long bakrau, bleu long badap de jing iet, bleu long babha, bakata ki jeng long ga jong blei ga de dur ga jong blei. Para bo blei Ukraine sapang ka jing pen long yu breu ngap ngan puli ha ga tien ga jong blei kong Genesis kal nong ga bening kong ga khat ka ba arpun riu. Bleu la ong ru tung ni thau yu breu ha ka dur jongi. Ka dur jongi kata ka waning kong hau blei. Nang ta kong kat bakum ka jingi seriam jongi hi bat kinsen syar halor ki dokha ka duriau bat halor ki semneng bat halor ki kenjamrat bat halor ke perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ke kendo i hang ni baga bor kawan hadien henrei ka dur bat ka jinglong seriam badu blei ka wan ningkong ka bakran chapang ka jinglong jingem ta fin puli ka khat ka ar punyo ka tin ka jong blei ong kumta ublei la tha yu breu ha ka dur jong uhi ha ka dur ublei ken yu la tha yu shin rang bat ken thei ula tha yaki had khat ka ar pra ublei ula kir khuru yaki ka jing kir khu ka wan hadien henrei ka jing pelong yu breu ha ka dur ka jing seriam badu ka wan ningkong balai bagadon ka jing per haga jing mot ka jong blei bat ubreu kalong ba bon sin ubreu wat tang ya ka jing kerku ukwa tang ya ka jing kerku uthmu badu perkhat senyas ni tang ya ka jing kerku hatu kamlong kum ta na ka benta jong pi lada pi wat ya ka jing kerku haga jing em kata kamlong ka bakla henrei lada pi bo ning kong ya ka jing kerku haga jing em haga ni ka do lada pi klet no ya ka ta ka ba ublei bo ning kong ngan ong pi ka lai pher lupa ha ka jing thmu ka jing perkhat ka jingi baru blei kwa ingi bengin don ha ka dor ka jing seri badu ka kran sapang ka jing long jing em ka character blei kwa ingi bengin long ha ka dor ka jing seri badu Jesus Christ blei usha shibun ka jing ja ha ka jing em ka jingi na ku benda ka pan penwan dor jingi ha ka dor ka jong Christ ta dena ta ka daw la ka jing mo ju perkhat ka jingi kadang don ya ka jing perkhat ka bakin jado ka bangi perkhat tang ya ka jing ku ha ka ni ka do ka ko aban ong ya pi da le ru nginam i ya ka jing thu ka jongi pakan yang rei pen ban na ka ta ki khon ka jong blei hi ublei on ya lam sha ka benta pan pendat ka jing thu ka jong den ta ka daw ai ngo ublei nam ta ka jing tunju ai ngo ublei nam ta ka jing penwan dor ka jong blei ka bible ka ong bangi long kum ka khndo hakmat jong unong thau kheu ka khndo ka sha bau nong thau kheu un penwan dor ya ka do bertha henre ka jing phera preng ka do bertha ban ngi ki bre ka long ba ka do bertha kam don ya ka man ban jet henre ubre udon ya ka man ban jet la rangi long kum ka do bertha ban chu sha ba ha ka tiu nong thau kheu ken long ken kita ki bawan dor kum bo ble kwa yangi bengin long te ka ta ka di ka da bo bon sien ka jing thmu ka jing ki bre kam ya dei ba ka jing thmu ka jong ble kam shim lawan namar ka ek bangi bo ning kong ka ya pher na ka ek bo bleu bo ning kong te dena ta dalam ba gani ka jingi kai aingin kala ka bamot aingin yo ai ka jingmot ka jong Chris khanang ba ka ta ka jing thmu ka jogi ru kan long kum ka kat kum ka jing thmu ka jong blai bingin la ya ka bangin sohon ya ka bangin la ban kemen ha ka jing em compare ka ek ka jing shem ha ka jing em ka jongi itu blend kurku lembaga ni ka jing slog ka belengkot ngai scam blend kurku ya pi kin mau ka baning kong ka daw jong ka jing pher balai ba ngimshim lai i ya kata ka jing thmu jing la pendap ka daw ka long ba ken mau ka jing thmu ka jong blai hi marwai kan yang wala dangi don ni ka jing perkhat wala dangi don ka jing thmu wala dangi so ba ka long ka jing perkhat ba bha dangi don yu pot ngim la ban pendap ndai ublai ndon pot baro ki long ki bala ba ublai ka jing thmu ka jong blai ka kwa ban ip ya ka wai pa kentien ma phin sko kata ka long ba ka jing thmu ka jong blai ka khamha bon sha ban ya ka jing thmu jongi ka jing perkhat ka jong blai ka khamha bon sha ban ya ka jing perkhat ka jingi wala da kam shim lopoi ko mangi perkhat wala sa kam shim lopoi ko mangi thmu ken mau ngidon ha ka jaka ngidon ha ka position ngidon ha ka benta ka ba la kirkhu namar ngidon ha ka jing thmu ka jong blai ka benta ka ba ar ka ba ai phi ka jing slong ni sngi wanum klat
kan mau ke jing perkhat ke jong blai ke long ke jrong ke long ke yar le ke jing perkhat ke jong blai ke long ke lengkot tene ke dau IT ha ke jing tu ke jong blai kanang bo blai bai i ke tai ke bakut ke bashajnga ke bagi khmat ke jing perkhat ke jing kemla ban kot blai un penyat ye ke jing em ke jang abat jong pi ke benta ke balai ke long ba ngim de ban klet maka jing perkhat hi ngim de ban yo ke jing perkhat bakin jado kiran kam ban yo ke juk ke jing mot ke bo blai udon nado ke basdang ban thawengi ban pelongi ke bashidor par ke badon ke jing seriam bat uhi ha ke jing long ai ba ke jing long ke jing on nang yai penwandur nagawai ke singi shakawai pat lese lengba ke jing tunju lengba ke jing snador ke jong blai ke bon rukom angit scam pen IT show blai pen yaisha ha ke jing alam ke jong trai blai ndak kurkhui pi pelong ki break ke ba comment pelong ki break ke ba skohon ha ke jing em penum ba be pi IT ke jing em ke jing show blai blai ulong ubabha blai ulong uba kraw blai ulong uba start ka khamhai ngi bingin don ha ka mon ka jong blai ka khamhai ngi bingin don ha ka jing thumu ka jong blai ban ya ka bingin don ha ka jing thumu jong hi nomor blai ulong ublai ubaba ti tongi ni pendam lang ha ka jing dwai ngin ai ngo yu blai na ka benda ka ni ka khubor ba ngai scam ba pen IT la ka jong ka jing em ha ki ti ka ban bor ka jong blai pen IT ka jing thumu ka jong pi show blai khnang ye mo blai unyo ya ke benta ban pendap ha ke em ke jong abat jong pi tu gin ye doi lang ni ke bor try ji subakar nga aingo ye me na ke benta ni ke clip mat yo ban ye sami ke tien ke jome ki khon ke jome abling a doi ke try ba ke ni ke tien ke long do long snam ke try ginam khuslai lada gi jing thumu gi kim urlong ginam khuslai lada gi perkhat ke jingi omshim la pendap mangi tip ablai melong blai ba kham start long blai ba kham kraw ke try ban yengi ban ngi ngets kem ba ke jing perkhat ke jing thumu ge jome ki kham ha bon sha ha ke jing em ke jing ablai kum tangi wan ye ke ban aingo eme ban shania ha ke lenti ke start ke ba me pnya ha ke jing em ke jingi ke buram barong i ashame ha ke kerteng ke jong Jesus Christ ni doai amen doblen kur khui pi ngin se shampat ha ke pat ke por